ki artli ki kan hon tremon sngoba ki bakun thop ya ka seng Hill Farmers Union sengme bar ka World View Impact India menta ka singi artarik jemang kilalit ban IT ya ushabi jang ka building thamai ka badon artli ki kamera class shaka principal jang ka school Sunrise Adventist Secondary School lom paren khandauso ribhoi district kumban shupentip ya ka te ka building thamai ka badon artli ki kamera class kila yang hakate ka school de lungba ka jing no sinyang ki artri ki seng tremon sngoba ki bakan thup ka seng Hill Farmers Union seng me bar ka World View Impact India hakaba ki te ki artri ki seng ki rapan yang yakate ka building haka jing lut ka ba khandai pon prap huwei laktam yakate ka building ka badon artli ki kamera class lawan ban play pat ba do MP ka jilla ubami khmat na ka Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky AJ Singkon kumukong san haka jingdon rangkat UMDC ka mau hati uba kenjo arangtong UMDC ka umroy ba isen ehin u President ka Hill Farmers Union ba Commander Shangpliang u General Secretary ba Alphon Bird Karsentiu ka kong ibadap hun shisha bla ka bade ka Managing Director ka World View Impact kinong hikai ki khana school bat kinong shong shnong ka than khandausu ta penyang sabi penyang ha penyang betul pentia ha ta betul biang ta tu udah sabi upana kaliang jo Hill Farmers Union rengkap bagi kongiwan iba di MD juga World View Impact berawat rengkap bagi administration of the school di Don Lepor Saki yang ada play yang ada school umum berku yang ada school kumba kata gawin ke bana kepala agar bor juga air kal kriap no am tu ini ya kejin don kam jong ke puli putih pat ngem la pandan ya ta ke puli putih kalong gawin nak ikhtiar ke don kam yaman wei beri lagi wasong asong no kendong kalong sisa ke ikhtiar ke bor ke begina ya ke don kam aman lagi klemat jong ke jing ke jong ni don ha ka bakum ka ne ya ka por ka ba khlam ka jing nang jing sta kalong ka ba ethan ban bon sin ha ka jing duna jong ka jing nang jing sta laju nyon ben laju ban ben ye ka bon ban ye ka bakum ta ngi sham kham tam ha ki khapur jong ga ne ka jala ka ye ka jong hai jing ya menteri jonga e badang khindiat nai ne get snam bamayo pan le pan rung shiki khaput ke jongi na top daga men sem ko sukhya aga bangai I shisha bai ta ki ba shong ki khaput ke bakin palong shisha kum ki denk pe haga ni shisha ya ga ni ga bi ga ek ke jongi ka ba sosi kalong ba ki dei patru kita ki ba sha e ben ki ba sha nyon ben aki babon ki banta bat na so ka ka por pan pau ka jing so ka bakram ya Hill Farmers Union ka World View Impact bat baro ki benon banta ban shim ya kane ka senjam haka be dei bat ban kantiu ya ka puli putri shaki than khapun khobe shibon se sen Hill Farmers Union ya kane ka jingkit ka bakhya go pi don ba na next time ba lengba kini ki arti ki kamra school rangkat bat kini ki bladong lepa nange kan long da jingkir khu ya ki khna ke ba shong basa shagiri ki thain khaput ke ba bon na ki ke hi khon jong ki nong ga kumbang itip aga jala ga jongi propoi na ki shispa yong ba ke nong ra rei sosi padu kalong dei kini kiba lasha eben ha kiba bon kibanta rei sokman bagidon hangne ban sakhi bat pan yathu epi ba phim long marwe kidon hi bole umju eno uthao kilat khanti uple kilat ubo yakajing kit khre
hagi katu kat ni ban le eng na ta jompi bat sesisin na sunong ai mo yuble nam ta il farmers union bat ka bol gi impact bat korok ki bidon benta akaban sakhi yagni ki athli ki kamra jong kani ka school bat sakawai pat kamat kama kwa ban kren hagani ka por kalong habang ai yagni ka wai pat ka jing tho kabong ngede ki khon jong ki nongra ngiru ki thang ban yok long ki doctor ki engineer IAS IPS IFS pat ki wai de manu ban yarok ini na don ni wai ban ong hang te ban kan tho na so hang te la di ban ong ru ba i thang ban long ki nongra ki basta ki nongra ki shampang namar kung ong la da bun ta ki doctor ki engineer ki IAS IFS manu ban besabat ya ka khwa ka jongi mo la da khan ki nongra kai ka ki don kam ha ka ri ka jongi i thep lu ba ka ri ka jongi what appropriate way ki shispa ki dei ki ba MC ka karyang ngim de ban thlat ku ka ki shisha ba ka dei ru pat ka jala ka ba kalyang jong ka jisnga na kalyang jong ka pam ka di ni don shaki ban ta ki ba shatrai tu ni don shaki ban ta ki ba shatrai tu kalong ka ka ba perlango pun ki bat ki nongra hagari ka jala ga jongi ka jingkli pat kalong kumno pat ngindon ka jingsngan hagari ka bam ka ti iba Alfon ba iba commander kum kinoy lam jong ke HFU pe kilapan singaw shangiru ba ini ki khun nongrap shani sha border sha kanika ritan kapot pe ki don ekata ka jing thrang kum ba ila batai I principal jong fi mene ba phia kwa ban long ki ba job ha ki jing puli ki ban pass ba ki ban long ki officer ha ki bon ki departments ban hado ban long ki IAS CA ru ki doctor ki engineers tingi so comment shibon ya kum kata ka jing thrang jong phi e ngisngo sarong ru ki kimi ki kpa ki ba yo ijingai pa ki pensluri ki khon ki ti jong ki ba ki nyo one chikani ka school ke nagata ka daw ngi kwa ban no senyang ban yarap ti menta ngilaya da ka jing ya trailang kani ka HFU pat ka seng ka jongi ti bat ki bon ki perlo ka jongi men jonga na satla ka perthei ti ngilaya la ban ya penseng ini I school artli ki kamra menta bangin ya IT no ha ka managing committee jong kani ka school menta ka singi ke ka jingkan tu pat na kalyang ka jongi ka long ba phi ki hep baret phinia tre shitom bat phinia pule bha ki kwat kisla khnang ba kan urlong ka tu ka jing thmu ka jong phi nga song tho ba hadu menta ka don south li ki batches ibala pass ya ka matriculation na kani ka school pat kila don kum ba arhun yongot ki khna ibala pass te nangta ngakwa ba man usnem kin mi ki batches ki ban pass bha bat nang tu pade kin sa nang jam pat chi ki ki classes na ni ki line jing pulie e tangkat ta ngam doni issue pan ong na marka penengro ngai igum bakalas